megalayapost.news. Kelalong ka khubor ka basngosi bantip bautrai jong thrills fun park ka badan hamaulen maukhan ribhai district bat kinang trei kilasha takti penban hawai nangwan jungo kai prathai balaya thu ru bo de sipai na Uttar Pradesh ya kani ke jingsha takti utrai ka te ka thrills fun park hau sipai la sakhi ru lingba ka CCTV bote sipai omtang bo lak takti ye utrai ka te ka park hanoi la punjat bat penpra ru ya ke jingdan jing em hapo ka te ka park kumba la ya thu ru da utrai ka te ka thrills fun park laong bo te sipai bo wan jungo kai prathai shaka jala Meghalaya ula wan lang bat ki bahiyeng jungu shaka te ka park ha ka sin jan baladep bat phause ha ka ni ki jingwan jungu ula pen i bor pen ban ktakti yu bat ki nong trei bat ru ban pen pat ya ki tiar gitar ha ka te ka park deling ba ka jingmi ki long kmi ki batre ha ka te ka park ban yakren bat persha ya ka te ka jing pen i bor jungu bola sange ban ktakti bat pen jot ki tiar gitar bat ula pet sendan na ka te ka park lapon pau utrai jong ka te ka park megalayapost.news.